Ngong nisham ngai khuble phi iwe paiwe lingba jungani ka YouTube channel ka jonga MR Don channel ti parlok ga kwa bania karen hakan ka por kalong bas phang gani ka mat ka jura namta jungini ki party jungini ka party riulum ki ong ya ka voice of the people party lada ka voice of the people party ka kwa bania trelang bat ngi welcome ya ka ngin welcome ya ka lada ka voice of the people party ka kwa bania trelang bat ka UDP bat ka SSPDP ban thau ya kata ka RDA ka jongki bania trelang ngapo kan ke jela ka jongi ki ong hana ngong ye phi kumne ko kiri romba ka voice of the people party meno kala kwa bania trei ha kitu ki por ki belek no ban thau ya kata ka sarkar claim BJP claim NPP mano beset kala hang tu Andre baro ki pajba jong ka bri unyo trap ujongi hapo ke jela Meghalaya ke jongi hi baro ka wei kilayo i pleng ka ba pila ya mare la kumba ya mare spot ki kulai hagamadan spot te sagway galong ka ba kumne hakapor basatkan iba arden milar ba saimoj presiden jongka voice of the people party hapo additional secretariat om don uweiru emle ubo wan banyas no ktilang hato pi ijaj benreu hato pi nyalam kumno yo pai ba kabasatkan iba arden na benta ka bhakam na benta ka imlang ka salang ka bayadei na benta ka mat ka jura na benta jongi ki babun ki balang ki paiba ki khna samla ki ba apply ya ka kam ka jam ya ki kam sarkar ki ba pher i barden i shathan na benta ka kam sarkar ayu phila le haka porba shathan i ba arden apo additional sekretariat om don weiru emle ban wan ban kesan ya iba arden ba ilik ban shathan apo additional sekretariat timenta pat piong ba lajan kani ke MBC pat piong ba ngipliang ya ka voice of people party lada ka kawan ban ya so bat ngi ngangesam baka voice of the people party kamde kita ka senga ba pila ban kle jaktung kamde kita ka senga ba pila ban penthame ban penbik bat ka voice of the people party nga tip ba ka de ka senga bom ju klet big namar ba kialap ya ka ya gelishon hakano kano ka runsan kialap big bat ka ktin bat ka kam ngongi pi kini ki sengri ulum ki jongi ki bariam ki de kum kini ki long kata ka seng serwa doktung kini ki serwa doktung ki wan ban ya labrison yangi hagapor ka ba ki wan ban labrison tang ban job ki wan ban ong pen job yanga ngan ai ka surok ngan ai ka ni ngan ai ka tai ngan lada pen job yanga kini kita ki skim ki ba pher ni wan ra ya kini kita Andre saya gini. Keno usturwa doktung keno. Usturwa doktung keno ulalek mentangi kwa ban bampat da usturwa do. Usturwa do lem bat uterso. Bajengam bam kan teilut hagamet kapat kajengi. Keno usturwa doktung lakut. Kiong ba ka voice of the people party lada ka kwa banya trillion ngi welcome balai pat phim ong ba ngi la kwa banya trilang bat ka voice of the people party ka tedong ka khli ha tedong kai gene ka politics ka jong ka voice of the people party kam dei ka politics kum ka politik ka jong pi ngong kam dei ka politik
kum ka politik ka jopi. Haki ka donsha kata ka politik ka ba kuit ka ba kentang. Tam ka ba kentang haduk kata-kata. Namar kata daw ong ipi. Kum ba ki keren. Kenya. Ki babun kini ki sengrulum ki jongi ki kam nyala de bagi de ki sengrulum. Ki job na ka SSPDP, ki job na ka UDP, ki job na kini kitai, kilik pilis no say. Hato kane kade kata ka ba pialam yo pai ba. Hato kade kane mo kata ka ba pi persenya yo pai ba. Hato ba pile kumne, hato upai ba udah senya ya pi. Hashwa yak ba pinle ya ka kam. Hashwa yak ba pinle ya ka kam to da perkhat arsin laisen. Ma pi de ki syakri ki jongi om ki kenrat. Namar kata kadau lada usyakri hi ule bakla ule liusha apo ka yeng ka sem ka jonga bar ka jungpi nangis kem bagi manusia. Hoi une usyakri ula bantu nangi kita gi kino ai kam ya u katu ka nepor Henry ondang ila lapat direct ngin sa ong yu ba Kenya ban ai kes rum kwa nang ta ban pan katu ka ba ula tu rokim kwa re u ki penlait no yu ngi penlait no yu onga Kenya ha katu ki por ki ba pidon haka UDP pi ong ka sengrulum hoi ngamun suang ngade cispa persen naka cispa banga ichicha yaka sengrulum hatok kata-kata yaka UDP yaka SSPDP nga ba bar ka kesarar ba mun suang ong yipi ondang ala tip ki polisi ki jongki wow ngam not pi ngam not ladanga shit kat banga shit ladanga app gil dagas app ka jwa ka jau kat baka jauru nga i batiga pung ka ba iwan durba ondanga mut ban sumpleng gidan gi kurugdai bat ki anakunda kenyo la biang hagir gi por gi ba piwan ban yalap yangi piwan ba yalap shon yangi pikular wat ya ka breng wat ya ka kedeuro pikular la kum kita gi angel Handre mangigi pet baru ngirang mut bapidegi angel gen. Hagi por mensua mangigi pet baru ngimut bapidegi angel. Lakum berwai udu nung ruai wong ba ngarang mut I angel sudah tip madai syapo dai Kristen sra ngarang mut I purili lai puriyang hang nete lama kena kaja terkong pleng dai kabama boysha kamakna pleng dai kabama klemda jitikna hoi akitu kipor ngila bagla king banjit ngirang mut ki angel namar baki pong akum kata gidur ki angel sudah ta ngirang mut ondang ila lapat ondang ila tip pleng ki desha kita ki ksut kensra ki bamut ban bamdu yala ka jadmi ki bamut ban te ban kum ya kataka ka bangil ya kataka ka jingim lailut ka bangingi don namar kata daong ong Kenya om don sengrulum hapok ga jela ga jungi like na ka voice of the people party ki pai ba menta kila start bat kila shai ki pai ba ga jungi menta kila start kila shai bat kila bisa tiak patiak Kenya labiang katu pila penbit labiang kuble shibun kijingle kijingpi nangnes kemat ngin kersan Yaka voice of the people party.